Kerali bat kajing elang pat ba balakot penlong da dorbas nong riang pot kalau penrem jor halor kajing sa tambor bat syak penyap duspon jong kawai kelong keme ke kong Matilda El Marcelong balaklat no bat kasur ke bami na kani kajing elang kala dawa ban sat along Xi Jinping ya kiriu transnam hibadon keti ban le e ketika kambam man persya e ketika kelong keme Hakani kesngi la saki badaki spak ngot ki pat ba nong jong snong jong than riang pot bat ki snong ki marjan kum juru ki kena skol bat ki seng bhalang ki balai mi rengkat bat ki plakat bat pertaru da kasur ke bajam ban pensitam bat sat along Xi Jinping ya ki runar ki badon keti ban le ya kani ka kampok jaj Ya katai ke rali la yo ban sedang nak snong riang pot thamai bat ya ter hadu ban dapoi hakamadan jong ka RCLP school nong thamai bat bot pat da jeng yalang pat ba kumban chupun kan mau bahaka step jong ka khat saw tarik urempang arjal arpulai katai kelong kemi nak snong riang pot thamai kala sya thombor bat sya penyap rusman haurunar kat ba kadang temu ban let chala ka jaka bela Dengan senguban weran ni kapor ko ki khon snang khun thau tongin long ka wei ka jingmut ka jing perkhat tongin long ka wei ka jing e ka jing teli pangila ban rateng thong e kum kini ka jing ja pan ha ka jing kapor ha ka ni kapor kum ki nong ki kam snong na senguban kerpat kham tam ya ki bot badai khmi pa bidai ban le teng e ya kum kini ki jaj kam pat kum ya ki jaj breu Ibalapan semi, ibalapan ma, ya kai snong kathau, ya ki khun ki ti ki jongi. Pargani ka jingle jongi ubreu. Kade ka we ka kam ka papan matam. Ha ka jing snow ka jonga. Ngapat ji yo snow kum ki di jingja. Wala ngapet ho yo I ya ki we pat ki jingja ki bala jah ki snong. Ngayo I ya ki we ki jingja ha ki we giri. Ndrei haba ngamudur kakam serkai kani kakam kepala lek hang ni ban ya kepala lek haki wei pergi jingle jong ubreu walangi patip de mano balik ndeng yo I ba ula kebut hadu kata-kata namar kata ngikerpan ya ki bol ki badai kmi ba kinwat hadu pandasyam pat penisitom ya kum kini gibreu hadu ba undak klano ha kata gajika ba usyong Ni ai ke gamon ke yang ke jungi ki para lokumi na khod ngawe ke ki para lokumi baro jong ke thang ke jungi bangin snok tilang bangin don bangin penrem jor ya ke jingjia ka bala jia ke ki thang nong kendong ki jungi nadu kisnem bala khaya nga hadu ki kisnem di bangadap ya ki saupo tang ngampat syam la ya sngaw ya ke jingjia ka bala kadai ke jinjia ke pasio syirkai hadu kata-kata Hendai tang hakini kisnam pada kini kisni ngasgau ya kini ke jinjia ho jasi haki pormin chua kala jia trai kini jikam Hendai haka jin im ke jonga kadang lap hitang mentah hakani kenti dikumta nyikir pat ya ki police department balada lalap yau tau nung le ya kini kam sliu Aiba ka an kan pensitom kan kum ki kendon jong ka an lada nyimla ben paryo yo ni ubrio yinget ba mangi iwe iwe kum ki kente ki khna nyimla shu ban yai ban yang nyimla shu ban treli kita hagi khaw ki pta kum ki ginong kendong nyimdon hayin ni haban ni la yin ban tres ki khaw ki pta kiling kha ki risa jungi henre hakini kisngi Kadang ngimdon lagi kenhun nyimla syuban lek namar ngidon ke jingting namar kata ko ki gelong kemi ko ki khun samla ko ki riurang ba tongenya trelang tongenya stok tilang kan ha kan kam ai ba kan kam kan nang yai bai syakmat ai ba kan ki jingjia kin kunno tang ha kan kenti lamba ka jinge trelang jungi we ngangai ban ngasyan ya teli telan bagini ki kam Ibau riu transnam, ubriu wala ban penjadi sibun ki mensim jo ki briu, syu ban le kini. Ini ban soto, makane kamdai syu ban jia. Kumbara dep am meneba, ini ban ratin khong ye ta gijing sniu. Kumbara dep kran sibun kita gigintin kepala kran bakata ka riu tu briu tu play.
Ingaru ngasno bon ong. Basyai kita kalawai. Jong ki kun ki ti ki jong yi. Syai kita kalawai. Jong kali berkecak bendreu ke jong yi. Lada kumkini kita king thumbor ijuan je man ka por supor. Hakini ki kali berkecak bendreu ke jong yi. Baru akani ka dong ka than ke jong yi. Kadai ka kam ka basir khay. Kadai ka kam ka babuman. Kadai ka kam ka ba yimsong suk yimsong sungan suk. Ikin khay ki sane hanyi ki senrang. Ikin khay ki ong ya barep ya banak lebot yang nama ngatang marwe ngating balek sinista. Ndrai menta dam don em ikin khay ki ba sane engi ki senrang. Namar ka jingle jong uwe uar ikin khay baro kim sane su engi. Kim don su kata ka jing sane haki. Le se unir un le yang asibet. Kata kamensim kadon haki longkemi ki jong ni. Namar balai la isar khay ka jingle jong uwe jong uar jong kini ki riu klau. BJP promises to empower the people of Meghalaya by giving free treatment of up to Rs 10 lakhs under Ayushman Bharat, housing and tap water connections for all the eligible beneficiaries. This 27th February, vote for a stronger BJP for a stronger Meghalaya. Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. 5 commitments na kasing Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Ka Meghalaya TMC kan wanlam shapi ka Meghalaya Financial Inclusion for Women Empowerment Scheme. Hapo kani ka scheme onpen poi pisa shi hajating kashi banai kata khatar hajating kashi snap shaki kinthei haman laki longyeng kum kala jingkershan bai banai. Hakane ka ap nyau terek urempang John ya kasap jong pi haki artli kisentil bat kershan ya ka Meghalaya TMC.